Kau ni siapa kau lepi iwe puya kan ka forum dan lemba jangan ka YouTube channel ka jonga teng ai kau lepi iwe puy parlok ka kun juga priu nyotrap nyoskum jongi borok koi kan ka por ka bamenta teng ko aban ya kren ban ya tai sa phang ka mat ka jura kan ka por ka bamenta na benta jong ka imlang ka salang nam ta ka jing nam ta ka sensar ka kadar hapok ka jala ka ba it ka jongi ngitib ba baga jala ka ba it ka ba thon ka jongi ka layar arsut mo ka layar arsut saba palat hagi por bersua te menta mentangi iba jingelam juga voice of the full party kani ka jela ka jingi nga iba kala kam kiu kala nang kam kiu kala nang kiu haga jaka ka ba ngigim tip ngila tip haga jaka ka ba ngide ban le ngim le isu namar bangi layo ka jikai na kane ka party ang kwa ban ya haswa bangan ya phai ka to kane ki phang ki basha kno ya ka voice of the full party ngakwa ban ya karna kane ka por ka long ba ka voice of the full party kami partai om tang ban yale politics om tang ban ban yo tulop nau naka MLA scheme lane naka nau MLA lane nau MDC lane nau MP Henry ki donru kane ka mat ka jura ya ka ban wanra nam ta ka roi ka par nam ta ka sensar ka kadara po kane ka jala ka ik ka jagi namar kat ya mentangi iba ni iba kane ka ling jong ka jala me khalia ji kala ngam sekiriat bat klem bocha Pi, namar kata kadau kan mi perthe juga ne ka voice of the full party. Henry menta ka jala ka ik ka jogi ka lastang yo mensim. Ki briu ki besong apo jene ka jala ka jogi ki lastang yo mensim ki lastang yo bor. Ki lastang don kata ka jumun ki jing perkhat ka mnoy ka ban wanra nam ta kata ka jia terli ka jinga ik bat ka jing klem don kano ka jingya bisni. Ngong ye pi. Tenga ko aban ya karna ka por ka menta ka long ba. Syapang ka jing keno jong MLA jong ka menlim. Ba unong yelam jongka wina ki ledar jongka kongres ngamut banong hakane ka por mamta henry ula keno ba lada ka voice of the full party ka pendun kam ya kene ka artikel lais pa anyo pui hato kan jayu ngamtip pokjai bandriu jingi kan longkum no wow kini kijin penbi uong ukno ruba umut ya ke ban yalam bakala ya ki pai ba ka voice of the full party kan yalam bakala ya ki pai ba MP kat dia menta kat kisngi ki bala dep ki bala ino sadin ka jongi ka district council kadai ka ba pet na menta ka kendeu ka syap na menta jongi ukhasi ubabun ubalang wa uban yada na menta jongi ki barit pai te peuse kat dia menta hadu menta ki empat menteri kam ya kata artikel laispa nyau puwei te hang tu ukno ya ka voice of full party lada ka voice of full party kam kau ka kan wanra ya kene ka mat ya kene ka live pa nyopui henry ngamtip bakin ki thumu bakin le kumno ya ki jai bandriu henry ngakwa bane kan modne wiu riu rong ba wala keno kumta henry ko riu rong ba ngong pi ko ba badan burom makan ka por kumta henry kane ka artikel live pa nyopui kaban yakun kaban nagaseng juga voice of full party ki kwa ban wanra kalong ban penlai loi om ban te ban kum ngen kat yang matang gedang don na pedeng kata ka jing syate syakum kat yang matang gedang don na pedeng kata ka jing langa ka jing pisa juga mensim te hang ta ka voice of full party ka iba kane ka artikel les pa nyu poila dai ban pentri kam no mardar pi namar ba kat yang mentangi ngik skem ba ki babun ki badon ka par siap ki badon ki badon ka par mau ki badon ki sik kiding ki badon ki pardiong ki mlai ka ban pentrei ki mlai ka ban le kim don bor ban le dalade henry hapting ya kata ka an kumta ka voice of the people party kan wanra ya ka artikel laispa nyopoi ban pen layut om ni kaban te ban kum om tang kita ke high level ki bala ban bam henry wat utau low level ro ula ban le nang ni sakamat kadai kata ka jingtemu jong kata ka artikel live pa nyu pueng ong ngamul ban ong yone we rang ba imat une urung ba umpat dan kelas kerdan imat ne une urung ba umdon kata ka jing bakli nam ta ka jing bandreu la dau dodi sya kata ka jing bakli nam ta ka jing bandreu te balai pa omai mesem men kentu men petri kamno kata ka artikel live pa nyu we namar kata tahu namar kini kilas dang kibapun kibalang kilas dang ban kern klebit kilas dang ban kern kumni kumtai ban pen ngop yo poi ba Henry ngaong ye pi what nom kengkai bat ka voice of the people party Henry ka voice of the people party kadai kata ka seng ngam penro ngam pensarong ya kata Henry ngar ngam long umembar jungka Henry
ngai baka kalale ba henry ngakloi ban kasan kata kada ke musim ka jung apa kata kada ke musim jongi ki babun ki balang henry wat nom kren klebitan dagaba pi penjem riu dagaba pi penjem dau ilade pi pihak ban bisar pihak ban yitmya bah haswa ban keren te namar kata kadau ka voice of the people partikan wanra yang ka artikel laispa nyopoi ban penlayat om ni ka ban te ban kum kat yaman tangi dan syate syakum hapo jong kata ka an namar bagane ka an kim pat pentrikam namar kata kadau ngong yepi wat nom ngai ko ki pai ba sibun ki jing penbit ki wan haswa jong ka MDC lison ka ban wan mata sibun ki jing penbit ki wan da kumne da kumtai henry ki iba ngawero ka jing keno MP upra ha parlimen marway unli ayu henry kat bagi jingkern ke jung MP ke jungi na pedeng ke liang persia na pedeng ini tu kila snap jar kila anglengo mar ula kerna ka jung jing berkat ka ba sit ka ba sai pi namar kata ka daw ong MP wat nam kan klebik tan bat ka ni ka parti namar ka ni ka parti ka wan sa ka parti ban penlum penlang yang ngi baljot lapai lapra ban pen repairing ya kata ka ba ya kata ka jingjot ka jingpra ban pen sai ban pen kuit namar ta kadaw ong yepi wat nom kan klebik tan barga boys or pool party yo pin ngat syak SA ngam tim no namar ba ka politik ka joki om de ka politik ka baya kawang kti hane ka politik ka joki ka politik ka ba wanra ya kata ka roy ka pan tangin kitin bekne juga hakan ka por ka bamta kuble subun